Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe nok manta ka sarkar jala kalpan kelai katok kane gi benta jongka office memorandum hak bai dei bat ka jing pentrai kam ya ka job reservation policy bat ka reservation roster hadin ga jing elang jong ki menteri kabinet ka menteri badai pej ya ka kam an ka badai ro kum ngonong aktien ya ka sarkar MDA tu kakong misal amperin lang do kalong bak sarkar kalapan kala ya ka office memorandum jong usnem che jar kendai spa nye phesau nama kat kum gatai ka office memorandum la ai lat ya ki jaj mriu karo ki bom dei na po ka jala Meghalaya ban apply ya ki kam ki balai hakabai dei bat ki kam ki ba ki karo ki badon po ka jala Meghalaya kimla ban trai ya kene ka kam kumta lang ba kene kijing penkela la penkela no ya kene ba om sha shu ya ki jaj mriu karo ki bom dei na po ka jala Meghalaya ban apply ya kini ki kam wat lada ki jaj mriu karo ki badon po jala Meghalaya kimla ban trai ya kene ka kam shu na kaliang jong kong amper lang do kale thu ba ka sarkar kalawan ra ru ya ka jing penkela ya ka office memorandum jong snem arjar arpeu ka badai ru halor ka baha jong kito gi breu ki badon ha ka jing duna ha ka dekot met lane kita ki people with disabilities bat na ka manta gini en sapen rum kam no yaki kat kum ka office memorandum ka balapan mi ha ka khat sautrik jong benai benreu jong snem arjar arpulai kublai shibun